Ka Israel kala menjur si benta ya ki jingirap ki balik sya Gaza bat laweng no ya ka jingkang ha ki surok ki balik sya Gaza. Ha ka juga por bara art li kiri ki bagentup ya kiri Europe kila penmi ya ka jingpen bena ba ya teli persya ya ka Israel bat kila dawa ba om dei bentau kano ka jingkang lat ha ka jingirap ka balik sya po ka Gaza. Ha ka jing ai jing kersyan la ong ba om don ka weiru kari muslim nap teng kini kiri ki belak kersyan teng ya kari Palestine. Bat ki belalong kinong persya abait ya kari Israel kini kiri ki kentop ya kiri kadau ba Europe kum ka Germany France kat ba ka Japan ru kadai ka wei na ka benta jongka ka Britain ber ka New Zealand ru kla dawa na ka Israel ba om dei bentau kano ka jingkhang lat ha ka jingirap ka balai syapo ka Gaza. Kiri ki belapan mi ya ka jingpen benalang persya ya ka Israel ki kentop ya ka Australia, Kanada, Denmark, Estonia, Finland, Iceland, Ireland, Italy, Japan, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Netherlands, New Zealand, Norway, Portugal, Slovenia, Spain, Sweden, bat Britain. Kini kiri giong ba namar ka jingpen sange ya ka jingirap ki jinglong jingman kilong ki basyar kai hapo ka Gaza Strip bat ki breu ki klalong ki lanot namar ka jingyap tengan. Bon ki breu kemla banyo dawai na ka benta ki jingpang bat kalapau ba kalong ka bae ban penim wat ila ka jong ka jingim. Kini kiri ki ong bangitip bagi Israel kala menjur ban jingirap tang kendet hendeng dawa bakam dei bandon kano ka jingkhang lat ha ka baai ya ka jingirap. Ka France kari bilat bat ka Kanada kila berngam wat ka Israel baladapan senge ya jing ai jingirap po Gaza nangta kinsa penjari da ki kendon an. Nalor kane kini kiri kila dawaru ban senge no ya ka jingile sipai hapo ka Gaza. Haka juga por Benjamin Netanyahu la persya tinge ya kete ki lightly kiri bat ulaong balada priang ya kete jing terwa jongpi kumta kan pen klain kela ya ka Hamas beraden habut kan hiar thma biang ya kari Israel. Susu ulaong ru ba kadon ke jingpen bor ka Israel ba kanom sange ya jingirap na ka benta ka Gaza. U Benjamin Netanyahu ulaong ba ka Israel kan yai peteng ban hiar thma bet ha Gaza hadu bandayo penjat pura ya kileno ka Hamas.